Tela di pikwa ban tit ya kini smartphone le ya description bat klik akitu link ki bangabu le fit link to pin yo ka discount shibun. Hello perlo ha to pi wat ya ki smartphone ki ba he battery ha ka dor ka ba bit te kena ke video nak penta jong pin nga ba na skip kena ke video pe no menukut ka benung kong ngan itu iph phang ka smartphone Motorola G86 Power 5G. Hagane ka Motorola Moto G86 pin yo an 2000 neospa mAh ka battery ka bakhlain bor pha kane ka phone but ka decent performance pin yo kane ka battery plus clean Android long battery pin yo kane ka phone ka ba number part ka Oppo K13 5G. Hagane ka Oppo K13 5G pin yo 9000 mAh ka battery plus fast charging pin yo kane ka charging capacity pha pin yo hang ka display pin yo ka AMOLED display but ka battery but ka style pin yo adu ka 4% hagane ka phone ka balan number part ka Redmi Note 14 SE 5G hagane ka smartphone Redmi Note pin yo 2000 mAh ka battery ka performance ro pin yo ka ba piang ka ba interesting pin yo ka phone all rounder option pin yo ka phone ka ba sound number part ka de ka Motorola G57 Power 5G ka battery pin yo ka ba klein bor pha ka Motorola G57 Power ka sun board part ka Infinix lane ka Techno phones hangne pin yo 3000 mAh ka battery ka phone ka ba bit door harangkat kini baro ka ban suggest phi ka we ka smartphone ka ba he battery bha na kini ki we ki smartphone kata ka Vivo T5X 5G hadu 9000 hours pa mAh ka battery kane phila ban penun kam license da ka basuk dalam don light ru phila ban penun kam ya kane ka phone hangne ka bam suggest phi na padeng kini ki phone le phi kwa ba ha ka dor ka bit ka betuna the thet kane ka Moto G57 lane ka Infinix but ban balance ban barabor ka Redmi Note but Moto G86 ka naga liang ka battery te ka de ka Oppo K13 lane ka Vivo T5X tongine phai shakdor jong kine ki phone ma tapei ka Motorola Moto G86 Power 5G online Amazon ne Flipkart pin yo I kanya jar kan dai spa kan dai pe kun dai nang kala de philit thit na offline kala kila ban penduna ye phi na kan dor online but Motorola G57 Power 5G kasana jar kan dai spa kan dai pe kun dai nang ka pin yo ha ka Flipkart na kan dor online la de phil le ban thit shedukan kila ban penduna ye phi na kan ka dor but kane ka Oppo K13 5G part phini yo hadu khandai hajar khandai spa khandai pe khandai tangka na online ha offline kala banduna kandiat but kane ka Redmi Note 14 SE 5G phini yo khandai hajar khandai spa khandai pe khandai tangka na online but kane Infinix Note 50 5G plus phini yo hadu khanyau jar saus pa khandai pe khandai tangka na online ta kane pat ka Techno Power 5G pin yo khaphra jar khandai spa khandai be khandai tengka